Oh, do handsome, oi, dur chi berarti. Tum itu. Teman tu. Sa chit vitamin bam chi snam ïoh re. Kam tu pesan do re mian nong. Sa ni selo me la phut suro i mynta sngi. Saw ngut, san ngut, hynriew ngut i. Bei, te ste ka mem, ka pyrsa nga. Ba, ka ba chi re dur ra kumno to. Kumno to. Da du koi de, kumno to. Te ste yong. Bei. Khana sa itu. Khana. Khana ki lok sa. Paralok. Kano la i sini. Kano. Kano bong, kano la i sini sa. Puturo, kano la. Asta. Sa ngi, sa ngi hiat sa. Ane beli si chat. Idor suro te em re. Kano bam phi mynta? Arphew laiphew. Kano bam phi? Bam da. Koi u kano? Ta la stik. Koi u duma chuni, duma khureu. Ta la stik. Raja, ai rong. Ai rong. Ba wan. Mai khanas te tu. Ta, ka mem man. I phut suro i chong i kwei. Ta ta dong nit um. Ta ta dong nit um. Yong kan lai tu. Ta ta yong ta ta wai sku kanai. Oh. Ta ta dong nit kia. Kan skumut ma pe da. U handsome, kumno tu du suro. Khair ni. Oh, du handsome, oi, dur chi berarti. Kumno tu. Teman tu. Teman. La phut suro. Idor u atat. Jynjar di phut hi nep lut kti kjat amit lut snam. Di snam da lut du bam suro hi. Pisa chit vitamin bam chi snam ïoh re. Da, na biang hi tu. Dai sia ptiang ïa chibet paralok. Ïa knu pa di chibet. Miat shynrang sang nu he. Miat shynrang sang. Kam tu pesan do re u miat nong. Chesi. Kam tu pesan do re u miat. Tui yong smat bharu jili pam siat. Ulem tu siat. Ulem ma. Biang ma, jo dudum. Biang bha ma. Biang bha. Ko berdi sa. Tang tu doi. Biang. La. Oh, tulu. Bam ki ro si. Ha? Ka dohnud ha? Ha, dohnud. Pynïu nong. Dohnud kyndong. Doh pyrthei. Doh pyrthei ruh bang. Bam nong kyndong. Ïong, cha Khasi. Cha Khokhar. Cha sla ka ba. Pot tanga bun. Tu subang. Sing ba pa nang tam. Ayong tu di doktor. Bono lai jerut. Ang jong ang ang. Mai ang jong ang ste. Rak tu kilon. Bare. Bare.